Ya, tidak. Jingas saya. Mereka singing competition joki. Long kami joki ni balan kalau joki lomaki. Ki teman masang kita nampak malam ki kena sama narit. Wadia baru ki bawan anik singi. Banpek ya anik competition. Ngai kulai pi teng wasiat tau jauh try ni uji squeeze. No penim juni. Ngali andi ada sar jerwa. Bai parom jerwa ide ini. Narrative and group. Ni nervous, bisa nervous. Ya, aku relax ya Allah. Tak tahu lagi boleh jauh tu. Dapat. Tepat di sandang bani. Suai. Kinh tế cái những con ấy này ngồi play là bên này như bị quay người đàn ông ngồi bò và right for being real khi bà đó thì là anh ấy ngồi bò but họ vẫn là cái điều cái đấy cả competition and rồi người su request gì maybe way cái bây giờ mình ta ba những năm sinh và cái đấy competition và ada những rắn những job những day bên so si rồi những day bên bao tăng cái way ba habang yang hang ni habang ni le ik mi yang na ta ko purap ka job le but habang ni wai ni de ben mau ba ni wai na ta ka purap ka job le ti cái ta thì anh ấy thuộc rồi là kỳ house cái đó sau thì lý hiểu đấy là sao RED A cái rồi E Esther D Deborah but T for Tabitha kita ada di house what kita categories long tu sendiri categories Please ngin dan ke duet ke trio ke quartet but ke group yes but nawarba sao sin sao long khan reo tu li ji mai ki bapang ba thian ni se yo snow kan ka sni akan ni jan ne khan tu li te ngi yan level work pe sibe ba thlan de ya de ya okay kembali lahir dia ni ki screen ki journey ba kaladan ke tu ko we dekat ke bai trong ke bible ba tha sao she spat san ke ba terwai ki jing ro ha u te krat phangking kam ba phela jo but cái team cái long từ phai sẽ cầm nồi but từ nang nhạt thì cái này có pon suamo bạn ai go shibol cái judge cái black loy but shimming cái benta cái jong ki but cái part iwe anyway bikin ya shim yani shang cái này mai mo bening kong ide Dr. Ellerin Dingdo bidi assistant lecturer at St. Mary's ide naga balang laban Baar ide Dr. Lamti Dingdo ide vice principal Jongajaya Presbyterian Higher Secondary School bani bidi naga balang jaya But ibalai ide cordially di rapsang ibade music instructor hak assembly but ibade na molai kental masar instruction da ba penong ya ka duet pesanda duet kapan kong manruai haka duet takung nak ada slide penyi baka benkong kaus manruai dekat root Kaba Ali Esther, Kawalai, Deborah, Man Basal, Tabitha. Sekolah awan way per way, ku kakung mereka slide blah thấy không? Còn đấy thì anh em nghĩ mấy vị nữ và chăm sóc với chồng trai như Jesus. Yang nanti bagi empat dan yang Ruth, pada kita juga berjuang dengan anak kita dalam Shalom dan pada tahun kita dalam nasib.
จริงเองกี่วันเป็นบักลาชาโนงานเล่ชาโนงานพายและตั้งชามีโกตรายชาโนงานเพชาโนงานรีดักสังตีจงมีตัวบาดยางาหาสินดาจงมีชื่อตาจริงยาเลมารูปกมงามมาปวดประมาณกี่วันนับทางและกี่งามลาบันลาจริงอัดพลังกี่เกียรสาวดงยางาตรายรับยังาและกี่บันยาเลงบาSerta serta Yang hang ne ban mi khaman na ka yang jong ke Esther yit thau bishar kalong ka kerteng jong jing rai jing em ha birthday tang kom senti bet kalaban cha kum sirngil kam don dor ai la la yo ya birthday habangin tu no ya u play ting ting
gặp chungฉันนู้งินเล็กไปลาดมินเสียงเงียนกูตัวยินตัวเท่าตัวบีชาดเนี่ยหังนู้เกียนพีฉันเนี่ยลาหาอุบเลยนี่หากาเปิดให้ยอบาชิงเอ็มพีเป็นเซบเอเต็งเต็งนี่เปิดขานี่น้ำชาผมจุกุลาดังอินยาพังโนกับปากกูนี่ชาตมัดลาฮาบุรมบัดกัสปานี่ลงเป็นบันคีบเจนจาตราฮัตตุงินดอนมพยังนี่เอฮัตตุงินดอนมพยังฮับบาจิสูอนวาโยนแชมคีบลาเรนตัวยินตัวเท่าตัวบีชาดเนี่ยหังนูเกนพีฉันเนี่ยลาหาอุบเลยนี่หากาเปิดให้โยบาจิงเอ็มพีเป็นเซบเอฮาอาเครัสมียินห้ามไอจิงเคนชาจิงปักสันนี่จิงเป็นแรงยินว่าอยู่ทรายกัดปางีดังเชตัวเย็ดตัวเท่าตัวบีชาร์ปเนี่ยหังโลเกนพีชาเนี่ย La ha ublei ni ha ka prathei yo ba jing impi ben sep ai tu yin tu thau tu bi shat nya hang nu ken pi shan nya La ha Your watching MP been set Your baby been set Your baby been set ปองเอะไงคุบเลยพี่กิจจะสกีบดอนบุรมหากเกิดแต่งบัดยังตามจงทรายจงยิวสุคริสนี่มีขมาดนักยิงเดโบราบัดก็จิงไรก็เป็นไรก็ลองก็บลาเป็นบิดเป็นเบียงได้อิบาเลมเวลดิงดอก็เกิดแต่งจงก็ลองอามันเสียมบกอร์ดอร์ เกิดป่าหาประเทศงาดอนงามสมพลากีเจงจากาอยากบ่อุบเลยลาทงชิชากินจาตุเด็บอยากการนิดาชิชา Beriu halaka monang ya Lajing im ula nang kam kinran Kajing ya de baru blay Kala nang lan jing snew
ya jing baka khang la Amen sim cordor shanungan he rong phong per thei gan ji ni shu Chris gan kle linti galot panyan ni linti ken jing suk chi por pamon le ju nom ban yo in Tikin dit utrai un wan Kum noya pianga hang ta un chen La jing im jong pi jong nga Ha u kas ken Ni nga Gordit ha jing bin ren Amen sim kordor Shanu pan he Rong pong per thei pan chi Ni shu Chris pan kne Linti galot pan ya Ni linti kin Jing suk shi por pamon Ni chu nom ban yo Shim yang a try to shin ring God but me ban in Jing ang not ki jong a long rin yeng ru pura Amen sim kordor shu Christo kne Jing hun un ai hap ha Jing suk neng ru shirta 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 Kabentang Bromoblay Amen Ngai kuble pi wei bu wei ka kerteng ka pathiang tam jong trai bonong pen im jong Jesus Christ ngi yang hang ni ban mi khmat na ka yeng tabitha bat ka kerteng jong ka jing duai ka long mi long bakrau Haba a try Ki kam jong me nga berkhan kan no nga dang da jing leng ngo ba crown nga iki klor nga snow jing riu berthat keleng sao dong ka bor jong me ka pao Mình xiêm trong ngã tôi ya ro ya u trai mi long ba krao mi long ba krao mình xiêm trong ngã tôi ya ro ya u trai mi long ba krao lao san nga snow jing pa snow thiang ki sim hu ding na kia ru long nga iki the ki ma dan nga snow jing be
Jing beler basusin Min sim jong na To ya roya utrai Mi long ba crown Mi long ba crown Min sim jong na To ya roya utrai Mi long ba crown Mi long ba crown Haba ublay Yu konom benot ban pa Gani ban sham Pang lut men la men ta Ha ga ding na Jing kit ka jong na uba Usha uyab Ban pelat haryana Min sim jong na To ya roya utrai Mi long ba crown Mi long ba crown Min sim jong na To ya roya utrai Mi long ba crown Mi long ba crown Mi long ba crown Mi long ba crown Nakamta ka buram blay. Amen. Tu ya le kemen ha utrai ku phiki bahok ong kasam balai pulai ngi hang ni pat ya le kemen re pat i le kemen re namar balai bapli la ya practice dan ba practice ngi asngi last moment one ni nervous yes takti show ke woo om ta yes woo dan ba penkelumar ni mengi dei ba jong jingeseng dan penkelumar yes takti ba kirwai good yes very good kan nei nem sana Oi, keren. ngana dum ne khamyo sngo hara takti bi sngo Ngau hi, lihat kidan hi kibat hap dan pat kiba tiang ne imat ki tiang shabaken ruai. oh ya hoi kidangnya perkat ba ngini le komnu sibit roi pha mo se takti no menta mo ki bom roi re ko ong shu komni sam balai pulai to ai ngu hau trai ha ka dui tara nang tapat turwai yaki jingyaro hau ha ka nebel ka ba shipok sai ngampat ire nebel si itang hadur kumtu shipok sai na habdawat katpang noi kani nebel ba shipok sai nang tapat turwai hau ya ka jingrwai ka ba thamai kumki bayo sngo mengi ki jingrwai ba thamai sudah tu tembha da ka jing sawa ka ba jam tian jong blai ka ong ya ta sam balai pulai the next category ngilai no syakatrayo Next ngiyok katrayo kumlai i hang tu kabaning kong kadai ke Esther kabaa Deborah kabalai Tabitha bat kabasau kalong karut. Haka bening kong ngi ai ko blay ki shong kana padan buram haka kerteng ko bakhuat tam jong Jesus Christ. But ni wan hang ne ban mi kmat na kayeng Esther ka kerteng jong ka jingrai kalong day u Jesus. Day u Jesus lok ba shisha lok ha jing em jong pi jong a nang iwat shalom ba chakem kuma ung em la shu ban she
senda manaki por abagi jengya leki wan uyala musumaruk den menti kumnongin yat man lakasi Jisu ubam jukala ulok bayay ne man kipor ukit no jengket trong pi trong nga yakaba shayap hadim na dakuna usil dakas na bakor man pelai jing long tnge trong ni Jing benem man pelak yang ina jingke Nada jing kuslai hikiwan Kom ki erlang tari kishon What you try udan hajan badangi On amino Jisu ulok bashisha ulok hashitom bachipa hashitom bachipa jisnosi unom ino nada haungin yai banson Deu Jisu ulok bashisha ulok bom jukala Kajanit kabasuk bat kabakmen ya pi paro. Yang hang ni ban mi khmat na ka yeng Deborah. Bat ka kerteng jong ka jing rai ka long try nga ai ngu. Nong pom balajot ngaken mau ke ngalong blasak ma blamat la ngayat rumah klem katong Bo bajing thala na mi kala penklan Henry nang te na shashiliang dakmat it yang amisya Galan mila thao ling ba ka kharai ba burom bneng mila i ya kata ban seng hanga halor kading pna misiu kador barem kin tree jing te mi phan yang aban ai jing man try nga ai ngu na mars na betul try nga ai ngu ya nga ka sat khut try nga ai ngu ya nga mi pede shaka jing shaya nga mi rana jing do mi shimjaka jonga ha jing tek kapo hantalai si mi la thia ban mi pat u nong jo sni jing yap lat good jing im kam don jing kuchu yang ala bin kaladur dakas na ukun lang pro
Try nga ai ngu ya nga ka sat khut Try nga ai ngu ya nga mi ben em Shaka jing shaya nga mi rana jing du dan bor ba kham krau la na ka bor ba tre pella jong gasna balating kunyanga dau pala sius fayanga da gasna dan bor ba kham krau la na ka bor ba triple la jong gasna balating kunyanga dau kbala sius payanga da gasna Try nga ai ngu na mars nam batu Try nga ai ngu ya nga ka sat khut Try nga ai ngu ya nga mi ben Shaka ching shayana mirana ching du Ei ban sat ka thot na nga sa tang kas nam u Nakabenta ka buram ublay. Nang kong ngi ay ngu yu belai bo bala pan la ngi bangin yang hani ka por ha ka bangin yo ban ya simbanta ha ka jing ruai ngi ay hu belai ki judges bar lai nun ban ngi mi khman na ka yeng tabitha ba ka kerteng jong ki jing ruai ki bangin ay preng jupi ki ni ka por ha ba perkhat ya ka menor Berkat ya kamen nor kumnungi ya gungi kipo dajing treshi tomki missionary balanggalanang roy hari kasih kum kabalang hapo malki Nilayo rakhi jubili I bor atrai babayangi Yaka kerteng jomi in long saki Try to irku is mei
long ki nong ra jing shai shaki men sim bo do tong in pen shai try to get go is lay aram yani ajing in malaga si ban ki ban sha kriya me she lent there jing in jongi try to get go is lay aram yani ajing in malaga si ban ki ban sha kriya me she lent there jing in jongi she lent there jing in jongi Beno benta bukan Niang hang nia naga yang jong karut lam yanga Jehovah long ka kerteng jong ka jing roi lam yanga try Jehovah pilgrim leng ba ka birthday nga lot ma mi tu ai bor tin yang ada kti isnei kat pangaim the a the la jing ai kat pangaim the a the la jing ai ngan đi ca ca jing em lê lê ngan ông siang shu ngan bam na mana gospel banuk buka jing em ru kat pangaim ngan om tran om siang shu kat pangaim ngan om tran om siang shu Onda boy ha road wa Jordan jing shep ding wan ai kan wan ling ba jing at pelong itrim Jisuan ma mi bantan Hallelujah,
อาเมน Ngi ai kublei pi baro ha ka kerteng ke batiang bat ke bedon bor tam ke jong try bo unong pen im jongi uji sukres ke jing ruai ke bengin ai padang jong pi ke ni ke por ke long shanu ngin let ke bala pen bet pen biang de iba wan lambok khan Try me like it, yeah. Me like oh yeah. Me yo don't jonga. Me tip ka ba shong jonga. Me tip ka ba yen jonga. Chai, mi su thu lên ti trong nghi, shano nghiền lệ, nào mình xin trong mi, shano nghiền pedre nami, kacha bangi lệ, kacha bangi pai, mi don hangka. Don tin hat pili jonga hin rei me te paro mi yo I jing mot jonga mi kera nga shadin shakmat mi bula kiti halor jonga milong kut bas kem jonga milong kut bas kem jonga kat kani ka ching tip ka ba pelayani o kalong ka bangim la kut ya ka shanong in yet now min sin jong me shanong in pedre nami kacha bangi let kacha bangi pai mi don hakka lagi kêu sharp neng lagi shem ting ya nyam ra mi don hakka Shim tháp nhang bát shang haki bakun kadunya các tí trong mi cần làm yangi shanong in lệ nào bên xin trong mi shanong in pedre Nabi kacha bangi let kacha bangi pai mi don hanka shanong in let mi don hanka shanong in let shanong in Play na kabata ko program ko jong amen Hakaban kong e ngai kublei ya pi we
hak teng ka pachiang tam jong try jong yu Jesus Christ hak ni ka por ngi yang hang ni pan mi khmat na ka yeng tabitha pa ka kerteng jing rawai ka pengen ai preng tepi ka ka por ka long pen klan jala dia bala thau dai ba Eric ling do Lam taka burom blay, amen. Ni nakaliang jong kayeng rut ni ai kublay pi baro ning kong ye pastor kitaban basan kirang ba balang bat kumjuru ya ki Georges ba hakakerteng utrai Jisu jungi me don hajan kakerteng jong kajing ruai ka balas thau da iban kraw nam dakar
shi liang gawa Jordan ban gam ya ga du riao ba sao ngan du yo la cha shi liang la da yang ala de ban pa marwe na tem ka ba ken cha len ba ka sir nghiêu ka ching ya mi don ha jan ha sen da mi don ha jan mi don ha jan na jing long do nga mi wan tan ha jing kus lai bat men baro mila dep kular ba menom ino ha teng ching cha cha jong ka miết sinh ya ha jing chai chai do no jong ga banga sa skong tu shi sha mi don ha sen da mi don ha jan mi don ha jan mi don ha sen da ha ba ki ki ba wan sho yang akit mu bantele ki malawan karbenda ulo si barang kensan kasen haba yang ala pen kenting daki kido jong ka jingin nam la shuya la di ban king mi don du jong kali mi don hajan mi don hajan mi don hasinda aduka shi dom ni shi pa ki laban pen lan ma hatuka wat lam di hatuka jing ma hatu don mo ka jing lem niki angel niki bor bat lem niki hima lem niki kinjang lem nika kin yarba bala pen klad ya u nanga mi don ha jan mi don ha jan mi don ha sinda ha teng ching cha cha jong ka miết sinh ya ha jing chai chai don no jong ga banga sa snow tu shi sha mi don ha sinda mi don ha jan mi don ha jan mi don ha sinda mi don ha jan mi don ha jan mi don ha sinda Nakabinta kaburong play. Amen. Ni yang hane nag mikmat nag yeng Esther bat ka jing rai ka men rai ka long a jing ai a Atrai mi long halur barong jing sukir hai mi penyo halur ulum kalbari mi shana mar
ngila jan poi shakaba good day jong gani ka singing competition kata kalong mangin yo ka last category kata gade ka group song ti slide ti kum pilai I hang tu kidan lagi number sang tu bening kong gade ka Tabitha ka Baar ka Ruth ka Balai ka Esther ba ka Basau ka Deborah ngimi khmat nang ni na ka yeng Tabitha bat ka kerteng jong kani ka group song ka bangin ai kan long ngin nang yan ka badai ka jingrwa jong iba David Lartang
khmat na ka yeng root bat ka keteng jo ka jingruai ka long tu phai shaka min nor bat tu nang yai tu phai shaka min nor ba tu nang yai Show
Anda ya pi baro haka kerteng ke jong try jong Jesus Christ. Ni kum ke yeng Esther, ni ayo pi ke jing ruai, kum ke Esther to ya chaprang. Kebala penbit penbiang da imes Cynthia Shongwan, bat yak ni ke jing ruai, la pen shong nong rim nak ke kitab ke Esther ke lenong ke balai, bat nak ke kitab ba ar ki chronicle ke lenong ke banyo ke dekot ke bakat sao. Lawan ka ulo ubadum shikadai yakijat benriu jiu baro kowe hakabaka nokol jong ka jing tho jong usim ahaseras kabala tho haka kerteng ke jong bat bala shonru daka sati ke jong usim yakani ka jing tho la pentip shakijat benriu baro bagi day ban penkre ya kaban penjat no ya ki jiu baro ha kaba khat lai tarik ubnai uba khat ar ubalong ubnai adar bat ka jing thu jong gani ka jing tho ka long ban penjat ban penyak bat ban pendo no khot ya ki jat ban riu jiu baro bat samla bat temen bat kenthei bat khenna bat ban lukti ya kaspa jongki baro Now
janmit ka bakmen ye pi baro ngi yang hang ni na ka yeng ka debra ban ai pi ya ka jingruai ka bakerteng ngi long shlur Jong ka jing
Okay, I'll begin with the duet. Ngan sa ong pri kini bikin kin announce kiwe mo. Duet. Ngan sedang nak third prize mo. Third prize goes to the team Deborah. The second prize goes to Tabitha. And the first goes to Esther. Tomen tapat nyen yo sngoy kan ik result ka badai jongka trial mo ngan sedang naka balai mo ka bawan balai kan ik janmit kalong naka group ayu kum to Tabitha kabawan baar kadai naka group Ruth bat kabawan baningkong ngan itu baik ke result bat kata ka di ka group Deborah to kani ka long ka result jong ka quartet category ngan announce serially bet mo first second third first ka lecha ka team Tabitha Second, Deborah. And third goes to Ruth. Congratulations. The winners jongka group song. Balong balai, Deborah. Balong baar, Esther. Bat balong meningkong. Absolutely right. Kublai pi baro ngam sodon AA suban kren kila kren ki leaders kila kren ki judge tenga te marwe ngala su dap da kamen sim ka jing kemen ngayu I kat nu ka jing trage tom jong kini ki kun kan thei baro jong ka balang mdi tang ki samla mdi tang ki temen baro khoi le sim benta baro khoi ki la long kum ki samla mdan temen su ki nadu ki bala don ksio ki bala bun ksio mi tho su la long kum ki samla baro khoi le sim benta kat nu so kemen ngai la di bom junang wan ruai mentat ngarwai ru ngajur ho ni ngala so plop rengar yo beta ban ruai lang tengah sengawan ayu yu belai kedai galat ke ngi kum ka balang baro ka wei yo sim benta na du ki kun samla na du ki senrang na du ki kentei ngi yo benta lang ngi ayu yu belai tengah ayu non ta kini ki jatsu bekilau wan ban yarap yangi kublai sibuan na kamta jongpi nga ayu am ta kini ki leaders berwarngut ki balai yarap na kamta ka jing jat bet jong kani ka program jungi hang ni ka por tu belai nu ker khu na kamta jungi wei pi wei Ngan ban man ayu eme au belai ba pa jing ba habaneng nam ta ni sngi ba ro sngi kna be ba hadong ni klimbat ba mata ngi ayu eme mu pala pat kun jeseng kan thai jong ka balang bikala an pandap bikin ke program ke singing competition ke belong sibenta na kejing rakhe jong kejing dap chispa arpson snem jong ka balang na aingu i kejing tilenti lam lenti ke jong me ke jeseng ke thai ke jong ni ke jaka kan rat be manga doai me snai manor kat kan rat be kejing ai lenti jong ka kan rat be no we snem sho we pat banga bot hiro kan ke por nim tai ni judges ke belawan pelut ke por lengkat ban ngi ni ke por Is name Lord kat pat ki kenat bi menang kerku ye ki kam ki jentai ki jekta ki baro menang ayo ki jeksta di sempang baru kenat ba i menang ai ki ye kemet ke basat ke baklan ba ka bawai no to da ai ba ki jing ai jung Jesus Christ bo try ki jing ba jung blai bu pa lemong just lok ka batyang pacai bor jung musim bo khoi to ai bi ni lai hoi Kenor kat bu jeseng kan thai ki jung hi ki jaka kenor kat ki jeseng kan thai bat pailang ru ngai kleng satlak per thai Nado mentah juga bam cukur ru. Amen.